Kawai na ginong yalam gibarit jong kani ka temri bohai ban apo ka jela. Da kamen sim jong ka jing sokya na kren hangni. Alor ki jing ja ki baja apo ka state ka jongi. Bat ngan poi be kapang bat kata ka dei hagabai dei bat ka jing temu. Jong ka sarkar ka jongi. Ban penlong ya ki kenja festival. Kabala pau shai menta ka bangi tip shai. Kadai ka way na ki festival bagata kadai ka cherry blossom festival. Ya kadai ka festival labu ya ka singi utrai la nega singi blai. Ki jingja po ka jala ka jongi. Kaba ngila ban ong ba kadai ka jala. Ha kaba ki pai kristan ki don shibun. Ho ngitip ba ki don ki wairu ki jat nyam ngi buram yaki. Henrai. Kaya kita kuat ban ong akan dikepor kolong baik spesifik nak kemta akan dikit cherry blossom bat kiwai ki program kiba pelong akan sekubla kumenong yalam ngasuk tang adu kata ban yui ban nakaliang jong ke sarkar kilapan baik akan dikit program akan sekubla kejing keli menta kolong balai hato mla sama ban pelong akan kiwai kisni umdan sengi syuk ban pelong diki kiwai kisni kita kedai kejing keli kabar nang ta kama kwa ban pen kan mau pi kam dei shu tangane ke cherry blossom festival idon ki wairu ki program ha ka bana kaliang ke sarkar ki pediang ban pelong hak si ulai dang shen dang ha ka khatsan trit jong oktober union minister wan ban bisit ya kari boy district jongi la pentip lot shabaro ki district head bagi haban wan tere ya ka si ulai ta ka dei ke bedang sudah berjasan kawai ni kijing ja ka ba ngai la de nga klem aten berkata ka de ka lai potrik jong banai julai ka hab ka siu blai bat kata ka de ha ka bay de bat ka commonwealth parliament association jong ka zuntri ha ka ba u speaker jong lok sabha wan hapo ka jala bat ia kaneru la perlong hapo ke legislative assembly ha ka yeng ka bagantang ka jongi ha ka siu blai tangga tala dangi Biden, Prime Minister jong gari India ka jongi, uan apa ka jela, haka singu belai pelong program, kabangim ju kamyo ikut yaki por mansua, kalau ke basungsi, ya keren ya kene dak baburam, ngaburam higi wai ki jet niamro, ki bomdai ki Kristan, bat ki wai ro, ngi haban yo ngi em haka jela ngi em hakari, haka bangi haban yo buram iwai. Dengan ikane kejing long kejing man hangi kumba kalong menta kedai na marba kum kinong yalam po kejela ni jemplan ladawan kano ke program nang te na po center na Delhi banawai ni island kat kum ke program ke bagi la fix nang te ni supriang ban balai ngimla ban ong sigentin ba mangi hang ni ngimla ban pelong ka singble nginra ngin pelong na aku ke singi tina kaliang jonga ngapan pau ba ngakran personally om na kaliang ka party rai personally ngakran ngadon gejing snow persya igene ngam snow hap ban pelong ya kene ke cherry blossom festival hoy gadon gejing ong ba on pelong ika hadin lai bijen lawan jisang kataru kadang dei ke singi ublai kadang dei hapo khat ar beje men met kadang dei ke singi ublai dalileru osoba kami hap te kumwai ne kinong yalam jong gadong riboy kene ke program ru ka hang ni hapo ka dong ri boy ke ba igi jongi tela da gade dong ri boy ne la da gade hang no ru na kaleng jonga hi ngasom ngam soi hap but ngapen sou se ka sarkar ba kumu wai ne ginong yalam nga sou persai kene ngam soi hap ban ke kerpat ru ka sarkar ba kim dei ban pelong ka no program ka siu blai am tangani ke program ka pemerintahan dai nang ne syakmat ru buram lam kat syabaya syurum seneng ngiyo snow ya kesur ke jongi ba ki ba kran ki ba ong ki ba pau ya ke jing snow diau mangi kinong yalam ru ngi snow diau habang yu i ba ka sarkar ka pelong ye kini ke program ka siu blai te kata ka de mo ka pau kenyan tina kaleng ke jonga na kerpat ya ke sarkar ban menta ban nang ni syakmat hi ngim de ban priang ye kino ki program ki ba pelong ka siu blai